Para bangeit ba ïeit bad paralok ba don ha kane ka step synnyngkong jong ka taïew, pynshah ïa ka jinghikai niam kaba ngan ai ha kane ka step. Ka jinghikai niam kaba ngan ai mynta ka step ka long kham pher ïa kiwei pat. Namar ngan ai jinghikai niam shaphang ki tiar khuid tiar kyntang kiba ngi pyndonkam ha ka jingleh niam ka Balang Khristan Katholik, khamtam ïa jong ka por Mass bad jingkyrkhu. Te namar kata nga, kata ka jingkmen nga pdiang burom ïa phi, bad nga kmen ban ïohi phi, phi kloi ban ïashim bynta ha kane ka jinghikai niam jong nga. Te ngan sdang ïa ka da kaba pule ïa ka ktien jong U Blei, hadien kata ngan sa duwai bad nga khot ïa phi ban ïa duwai lang bad nga. Te ngan pule ha kane ka step na Ki Kam ki Apostol, lynnong kaba 2, 42 haduh 47. Ki la pynleit por ha ka jinghikai jong ki apostol, bad ha ka jingïasyllok, ha ka jingkdiah kpu, bad ha ka jingduwai. Ki apostol ki la leh bun bah ki kam phylla bad ki dak ki shin, bad kane ka la pynsngewphieng ïa ki briew baroh. Baroh ki riewngeit ki la ïasoh lang bad ki la leh lang ïa kiei kiei ba ki don. Ki la die ïa la ki khyndew ki shyiap bad ki mar ki mata, bad ki la ïasam ïa ka pisa kaba mih hapdeng para ma ki, katkum ka jingdonkam jong uwei pa uwei. Man la ka sngi ki la ïakynduh lang ha ka templ, bad ki la pynlong ïa ka jingkdiah kpu ha man la ki thliew ïing, bad ki ïabam da ki dohnud kiba kmen bad kiba sngewrit, da kaba ïaroh artat ïa U Blei. Ki briew baroh ruh ki sngewbha eh ïa ki. Bad man la ka sngi ki nongbud ki nang bun kito kiba la ïoh jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Hadien kato ka jingpule ïa ka ktien jong U Trai, nga khot nga wer ïa phi para bangeit bad paralok ba ïeit, ngin duwai ban khot ïa U Blei ban hikai ïa ngi. Dei ma u ba long nonghikai ba kongsan tam jong ngi. Te ngin duwai da kaba leh ïa ka dak ka diengphna. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Shi hajar nguh ïa me Blei Trai Kynrad, na ka bynta kane ka step synnyngkong jong ka taïew, kaba ngi ai jinghikai niam bad nonghikai ba kongsan ba donkam tam dei ma me U Blei. Te nga khot nga wer ïa me men hikai kine ki para bangeit, kine ki paralok ba kloi ban sngap, ba kloi ban shim bynta lyngba kane ka jinghikai niam. Te kyrkhu kyrdoh ïa ki sngewbha, kyrkhu kyrdoh ïa nga ruh ba ngan lah ban ai ka jinghikai niam kaba long ka jingmyntoi ïa ki. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam mynta ka step na kato ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta, ba kumno ki Khristan ba nyngkong ryngkat bad ki apostol ki la leh niam, ba ka jingleh niam jong ki khlem pep. Ki don ki tiar ki tar ba ki pyndonkam, ngi ïohsngew ka jingkdiah kpu, lei ban don uta u kpu, lei ban don uta ki tiar khuri ba ki pynlong ïa ka waiñ ba long ka snam Jisu bad kumta ter ter. Te namar kata ha kane ka step nga kwah ban ai jinghikai niam shaphang ki tiar khuid tiar kyntang kiba ngi pyndonkam ha ka jingleh niam jong ngi, kumba nga la ong mynne, ha ki por Mass bad jingkyrkhu. Te shuwa ban poi sha kata, nyngkong eh ngi peit ïa kane ka ïing mane jong ngi. Ngi khot ka ïing mane, kaba mut ka ïing ba ngi mane Blei. Ka niam ka ïing ba la kyrkhu ba la pynkyntang. Kam dei ka ïing shu long ïing ba long ïing kumba long lem kiwei. Ka dei ka ïing ba la kyrpang ba la kyrkhu, bad ka dei ka ïing ba kyrpang dei hangne ngi kynduh Blei. Te ka jinghikai niam ba nyngkong nga kwah ban ong namar kata, hangta ha khmat jingkhang, phi tang shu rung na ka shapoh ïing mane, don kito ki paia ar tylli, hajan kito ki ar tylli ki paia don kawei ka kynjah mok kane ka pela ba la snad ba, bad hangto ngi thep ïa ka um kyrkhu. Ki para bangeit kiba sngewthuh, ki paralok ba sngewthuh, mar rung ha ïing mane ki shim ïa ka um kyrkhu. Nangta ki kyrkhu ïa lade ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kaei kato ka um kyrkhu? Ka um kyrkhu ngi tip ka um hi ka da lade ka ai jingim ïa ngi. Shi bynta ka met jong ngi don ka um. Da ka um ngi sum, da ka um ngi sait, da ka um ngi dih, da ka um ngi bam. Ter ter ka um ka ai jingim ïa ngi. Bad kano lei lei ka dei ka um ba la kyrkhu. Kato ka um kyrkhu ka mut ngi kyrkhu da kato ka um, ka mut ngi beh ïa u ksuid u khrei na ngi ba ngin long kaba khuid ba suba ban don duwai hapoh ïing mane jong ngi. Phi kynmaw ha ïa ka um baptisma jong ngi. Shuwa ba long doh ai baptisma u kyrkhu ïa kato ka um. Khnang ba kato ka um ka long kaba khuid, kan beh krad ïa ki lait ki let kito ban ïoh baptisma ha ka rukom ba kynja mynsiem. Te namar kata haba ngi kyrkhu da ka um kyrkhu hangta ha khmat ïa jingkhang, kumba ngi kyrkhu ban beh ïa ki jingmlien basniew, ki kam bym long jong ngi, khnang ban long ba bit ban duwai. Bad hap man ki por kaba lang kaba donkam ruh ban rwai, phi kynmaw kato jingrwai, "Synreit ïa nga dei sop," bad u lyngdoh, "Hangne nga don." Ka um kyrkhu ban kyrkhu ïa ki paidbah, ban sait khuid ïa ki briew na ka lait ka let, khnang ba kin long kiba bit ban ïoh bynta ha ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid. Te ka um ki pyndonkam, balei nga kren kumne? Namar shibit ha ka bynta jong ka Mass ruh ngan pyni phi ba ka don ka um. Ngi donkam ha ka jingleh niam ïa ka um. Te namar kata to ngin sdang mynta shaphang ka, hadien ba ngi la kren shaphang ka um jingkyrkhu, ngan kren shaphang kane ba don sawdong jong nga. Phi i em? Kane ki khot ka jaka kyntang, khot ka phareng sanctuary. Jaka ba kyntang. Hangne don Jisu hapoh tabernacle, hangne ka don ka duwan, hangne ki don ki dur khuid dur kyntang. Kine baroh kawei ka dei ka sanctuary, lane ka jaka kyntang. Ïa kaba ngi dei ban leh riewblei, blei ma nga shu mareh shu kumne kumtai, ïa don akor, hangne don U Blei ha ka rukom ba kynja mynsiem, rukom ba kynja met U Blei u don bad ngi ha ki sakramen. Te namar kata kane baroh kawei ngi khot ïa ka ka sanctuary, jaka ba kyntang. Te namar kata haba phi wan shapoh ïingmane, ha ïingmane hi ruh ngi wan da ka jingriewblei. Ngim leh ba kumba mareh sha madan, shatai sha madan ïa hala, ngi poi ïingmane da ka mynsiem ba leit jingmut sha U Blei, da ka mynsiem duwai. Phi, te namar kata nga don, phi don ha khmat jong kane ka sanctuary, bad ha kane ka jaka kyntang don kane ka duwan. Kane ka duwan. To la don lypa kane ka jaiñ ba la tap ïa ka. Kumno ngi ïoh ïa ka duwan? Don ba, kaba lang ka shah ïa ka ba shah da u maw. Te u maw marble. Lane phi ïoh u maw ba heh, ba long kat kane ka duwan ba ngi don. Lane ngi shna ïa ka da ka cement, da u bilat, kaba long permanent, kaba ne ym dei ban rah kylleng, nangne rah shatai rah ne. Ka duwan ka dei ban long kaba shi jaka, kaba ym dei ba ngim lah ban, kaba ym dei ba ngin rah. Nangne rah shatai. To ha ki sngi khraw ngi shim da kawei ka miej, ngi shna shatai. Hynrei kane ka duwan hapoh ïingmane ba don ka Mass man la ka sngi, ka long barabor permanent. Permanent. Ka duwan. Shna ïa ka da ki maw, ai phi da ki maw marble, da ki cement, nangta lah ban long da ki dieng ruh, ba ki dieng ba la jied kyrpang kiba long kynsai, ngi pynlong ïa ka ka duwan kaba long neh. Shirta jingim, lane kat ba dang ïaid ka ïew, kata ka duwan, ka dei ka duwan kaba ngim dei ban pynkynriah nangne shatai, kumba pynkynriah ïa lehse kine ki ben. Te kaei ngi buh ha kane ka duwan, ki tiar ban pynlong jingleh niam jong ngi. Ïa ka duwan ngi siang ïa ka, peit kane ka jaiñ lieh. Lada lypa nga sa pyni phi kane ka jaiñ lieh. Ïa siang ïa ka, kane nga tap da kane ka jaiñ lieh. Hadien kata ka duwan ka long pura, te halor ka duwan u lyngdoh u pynlong jingkñia, bad halor ka duwan haba u lyngdoh u pynlong ka Mass, u siang sa kawei ka jaiñ, kane ba khot corporal. Corporal, corpus, ka mut ka met. Hangne ngi buh ïa ka met U Khrist, u kpu bad ka waiñ. Pynsngewsih shibit, nga shu pyni kumne, tangba nga shu ai ba ngi siang ïa ka da ka jaiñ lieh kaba khuid. Jia aïu lada ngim ïoh jaiñ lieh, lada jia ba ym don. Te hapoh parish kumne ngi don beit. Te phi leit sha nongkyndong, ki leit phada sha nongkyndong, ym don jaiñ lieh. Phi lah ban shim kawei ka jaiñ kaba khuid, kaba khuid. Bad siang ïa ka, bad u lyngdoh u pyndonkam kane corporal, ka la biang hi. Nangne bunsien mynta ki Khristan ki la ïoh jingtip, ki la ïoh jinghikai, wat ki na duwan sha nongkyndong ruh, ki miej, ki da pynkhreh bha, ki da siang bha. Nangta kaei ngi buh ha duwan? Ha duwan, ha kum kane ka duwan, ki dei ban buh ïa ka diengphna. Peit. Phi ong balei Phadar ngim buh hangne? Ngim buh hangne, la jia pat don hangtei peit. La don ka diengphna shadien jong nga, teng te ki buh ïa ka sha side shane, kumte ba heh bha sha side. Ym donkam shuh ban buh hangne ka duwan, ne u diengphna. Te la jia bym don, phi buh u diengphna kumto. Kaba mut kaei u diengphna? Ka Mass Bakhuid ka dei ka jingpynmynta ïa ka jingshah shitom, shah ïap Jisu ha Kalbari. Te kane ka duwan ka dei kata u lum Kalbari ha kaba u Jisu kñia ïa lade ba ha ka rukom ba kynja mynsiem ngi kñia ïa ka Mass Bakhuid. Hadien ba ngi la buh tu diphna tu la don shatu, kaei de ngi buh? Ngi buh kine ki mombati. Ki don artylli, dei ban don ki mombati artylli. Lane bun, taba la itynnad hi artylli, ki dei ban long kiba khuid, ki dei ban long ba la pynkhreh bha. Kiei kine ki mombati? Ki ai aïu ïa ngi? Ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 8:12, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Kane, kine ki mombati ki thew ïa u Khrist ba long ka jingshai. Ai jingshai, hangne halor ka duwan, ngi tyrwa ka Mass Bakhuid, u Khrist u sa hiar ha ka dur kpu bad ka waiñ, u sa long ka jingshai ïa phi ïa nga. Te ngi ïoh jinghikai. Kine ki mombati ruh phin tip, ki ai jingkmen ïa ngi. Kumno ki ai jingkmen ïa ngi? Phi pule kitab Genesis, lynnong ba nyngkong 14. Hapdeng sdang thaw U Blei ka pyrthei ka dum tliw tliw. Ym ïohi, phi peit lade ym ïohi, peit ki long ym ïohi. Te U Blei u thaw ka jingshai, to long ka jingshai u ong. Kitab Genesis, lynnong nyngkong 14. Ynda la mih jingshai baroh ki kmen. La kmen. Kato ka jingshai ka dei ka dur ka dar U Blei, ba ai ki kmen. Te kane ki mombati ruh ki ai jingkmen ïa ngi. Teng teng ym don light mo, ka light kam don. Tang ine mombati iwei. Tang iwei mombati iwei ka la ai jingkmen ïa ngi. Te namar kata kine ha ka duwan ki shna kane. Kaba long permanent, la hapdeng. Hapdeng jong ka pat sa don kiei de. Hapdeng jong ka don kiei. Hangtai ka don ka chuki. Chuki ba shong u nongleh niam. Ïa kata ruh ym dei ban pynkynriah. Rah shibit shato, shibit shane, shibit shatai. Ka dei ban long jaka u nongleh niam. Bad hajan ka jaka u nongleh niam, ka don kata ka stand. Kata ka stand ba don ka mic phi in, u nongleh niam, u sdang jingleh niam nangto, nangta u pteng jingleh niam, haduh ka por kñia ïa ka Mass Bakhuid, hangne halor ka duwan. Nangta pat de, ha sawdong kane ka duwan ka dupat, don sa kiei de, sa kawei kata ka stand peit. Kata ka stand lane ka ambo. Ktien Latin ki ong ambo. Kaba mut, ka jaka pynbna ïa ka ktien jong U Blei, ka jaka ïathuhkhana ki nongtrei balang ki lyngdoh, lane kiwei pat. Nangta don sa kawei hangne artylli. Kaei pat kane kawei? Kane kawei pyndonkam haba pynbna ki jingpynbna. To teng teng ki mic kim long mo, phi ïa nga ka pynbna nangne. Jingshai thuhkhana nangta da ka balang ka ai ruh. Teng teng, kum hangne ba ka ïing mane jong ngi kam dei kaba da ïuh kata. Ym ïohi bha ki briew, nga kham suk ban ïathuhkhana nangne na pdeng, ban ïohi ki paidbah eye contact ki ong da ka phareng mo. Phi ïohi ïa nga, nga ïohi ïa phi, ngi kham lah ban leh bha ha ka jingïathuhkhana, phi ba sngap phi ïohi u phadar, u nongleh niam, phi kmen ruh. Te namar kata kata ka dei na ka bynta ka jingpule ka ktien U Blei, ka jingïathuhkhana, kan dei ka dei na ka bynta ka jingpynbna ïa ki program jong ka, kum ki jingïaseng ïing mynta ka sngi, lane kine kita ki program. Ba kine ki don sawdong kane ka duwan ka dupat. Sa la don kine sawdong kane ka duwan ka dupat. Shatai phi i don ruh kim don ki jaka shong ki khynnah shakri duwan. To kito, phi i mar ka por, mynta ka ban. Te kaei kaba nga kwah ban batai mynta ka dei kane. Ka jingsdang ha ka Mass Bakhuid. Ïa ka Mass Bakhuid. Kumno ngi u lyngdoh u nongleh niam u sdang ïa ka Mass Bakhuid ha ba dor kane ka duwan ka dupat. Kaei ki tiar kiba u phong nyngkong? Kane ka jaiñ khot ka alp jrong bha. Te mynta ka balang ka la ong, da kane u la biang ha sha ka pat biang. Dei ban phong da kane, lyngdoh u phong ïa kane ka jaiñ ba khot ka alp. Phong ïa ka, nga pyni artat ban phong ïa ka kumne. Da shuwa kata khlem pep shuwa ban phong leh ka da ka diphna. Pa ba phone kumto. To phong ïa kane, ka mem taw sdang kawei ïa kam khuid kam kyntong. Phong ïa ka kumne. U peit u sip doh ne nga sip. Nangta ban ka nem long kaba jingsur. Nga pyndonkam une u tyllai. Ki khot ka phareng girdle. GIRDLE, girdle. Ban teh hana syngkai. Ban skhem ïa une, ka nem long ka luid shiliang, ka lah shiliang, teh ïa ka da une u tyllai, hangne. Kumto, lyngdoh u teh lade hangne, hapoh kane ka ïu. Te ngan leh kane ban phong ïa ka haduh ba pura pynsawthuh, nangta kumto uta lyngdoh la skhem. Ka nem long shiliang, ka nem long shiliang. Ka long beit. Nangta halor kane, u lyngdoh u phong ïa uwei u tiar, ka tiar niam, ba khot u stole. Nga shim da kaba lieh, nga sa batai ïa phi ki rong bapher bapher. Te Te long doh ynda u phong ruh u doh da diengphna ne. Kata u phong kumto. Nangta u pyndait hangne, skhem bha, kine baroh ar tylli. Baroh ar tylli ki liang don u tyllai. Te la tyrwa mas, nangta nga phong sa ka, mynta dei ka siburom Trai ka bali. Siburom nga sa batai kine ki rong hadien, te long doh u phong sa kane, phong sa kane ka chasuble, chasuble. Nalor jong kane ki ar tylli, la dep kane ka chasuble. Te ïa kane u long doh u phong hana duwan, rebun sien shate shalyndet sha sakristi khot. Kate ba sien sakristi, nangta phi i ba u long doh u wan shi mynne, nangta u nguh khlieh sha ka duwan, lane u dem khohsiew, ka ong genuflect, nangta wan doh ïa ka duwan. Balei u doh ïa ka duwan, namar ka duwan ka jaka khuid, jaka kyntang, hangne la kñia, hangne sa kñia ïa ka Mass Bakhuid. Nangta u long doh u leit shatai sha katei ka stand, u sdang ïa ka duwai ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun ter ter, Mynsiem Bakhuid. Mynshuwa ka balang ka ong nang sdang nangne, hynrei mynta hi ka balang ka ong leit nangtai. Te ngi leh ïa ka Mass Bakhuid nangtai. Ha ka Mass Bakhuid phi tip kaei? Te u long doh u sdang ïa ka jingleh niam jong u, la dep ki duwai pan map, ki Trai ki sngewthuh ter ter, u long doh u leh kumno, nangta ka don kawei ka kot kaba ki khot ka missal. Ngi leh ïa ka mynta lynnong lynnong, ka missal, hangne kynthup kito ki jingduwai jong ka balang, to ngi ong to ngin ïa duwai, nangne ki don. Hadien ka jingduwai, sa pynbud da kaei, pynbud phi jubab da U Khrist U Trai, pynbud da ki nongpule. Ki nongpule. Naei ki ïoh ïa kata kan, ïa kane khot ka missal. Roman Missal. Ba pura bha ban pyni ïa phi, ka don hangne ka phareng. La don lut na dong sha dong. Ka Roman Missal hangne. Ngi mynta Khasi dang leh lynnong lynnong, katkum ki aïom, katkum ki por. Te kane ka la long pura bha, ka Roman Missal, te nga pyni ïa phi ban pynsngewthuh. Te la dep duwai balang, u nongpule ne ka nongpule, ki wan ban pule ktien U Blei, na kawei ka kot, kawei khot lectionary hangne phi i. Ka lectionary. Ki lectionary, ki rung shane, ki nguh khlieh sha ka duwan, nangta ki pule ka nangtai. La pule kane phi sngewthuh ngi i barabor, la kut ki ong ka ktien jong U Trai, paidbah ki jubab, ki rwai pynbud da ka Salm. Te kane ka dei ka lectionary, ba ngi pyndonkam ha ka jingpule ïa ka ktien U Blei. Ha ïa ka ktien U Blei. Te kiwei kiwei ngam donkam ban batai, te mynta to ki jingïathuhkhana, ki jingïathuhkhana ngam donkam, hynrei kaba nga mynta kaba ïaleh ne ba ngin poi sha ka bynta ba kongsan, to, mynne nga la ong kane ka la dep sien ïa ka duwan, te ngi leh kumno, te mynta nga tharai sdang ïa ka Mass Bakhuid, ngi bteng ïa ka Mass Bakhuid, sorry, bteng ïa ka Mass Bakhuid, por jingtyrwa, por jingtyrwa, lam khapngiah kane ka ïew, sorry, ma ba ka ma. Por jingtyrwa, u long doh na kane khuri, halor kane khuri, don kane ka corporal. La hangne khynnah duwan ki ïarap u long doh, u long doh u siang ïa kane hangto, ïa kane ka corporal, nangta ki don ki host kiba ngin pynkyntang. Hangne ki don ki host. Nga pyni ïa phi, ki host ba phi ïa pdiang barabor. Kine. Tang to buh u long doh corporal, kaba wan na ktien Latin corpus, ka met U Khrist halor kane ka jaiñ ba kyrpang, bud don ka dak diengphna, u diengphna ruh ha kane ka jaiñ, u long doh pynlong ka Mass, bad ynda buh ïa kato, hangne, don u kpu. U kpu ba phi shait ïohi barabor, ba ïa kane ka pliang lei khot, ki khot da ka la, da ka ïa paten, ka paten. Ano ka pliang communion. Ka pliang buh ïa U Jisu, te u long doh u tyrwa kñia duwai. Ter ter. Bad ynda u dep, u long doh, u leh kumno u long doh, kane ka don ka khuri waiñ. Bad ha ka don kane ka jaiñ, ba ki khot purificator. Ngi u long doh u pynkhuid ïa ka kumne. Nangta hangne da don khynnah duwan, da don ka waiñ bad ka um. Bulor, kine bulor ar tylli, ki khot cruet, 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 ki bilor, ong na ktien jong ngi, ki bilor um, bilor waiñ. Ngi pynlong Mass da ka um bad ka waiñ khleh lang, ka um bad ka snam. Kumba ka met jong ngi don ka um bad ka snam. Ngim lah ban im khlem ka um. Tang ka snam im re, don ka um ha ka met jong ngi. Shi bynta ka met don ka um, te ka met tyrwa ka Mass ruh, ka don ka, hangne ka don ka waiñ, nga theh ïa ka hangne. Hata dep ka waiñ, te ngin mih sham bait barit. Ngi sham bait barit, ha kaba la shakri Mass, ki ai ïa nga ban tong ka um kumto, lane ki la bat lypa na ki, nga theh ka jingkhleh um, ka jingkhleh lang ka um ka waiñ, pynlong ka waiñ ka snam ba pura Jisu, ha ka jingmaïa jong ka jingkñia Mass jong ngi. Te kane ka bynta jong ka Mass, te la dep duwai, la dep duwai tu kpu, duwai kane ka khuri ba ka la ïa kane ka, pynlong ïa kane ka waiñ bad ka um ka tiar khuid tiar kyntang, haduh shibit da poi sha ka tiar jingpynkyntang jong ka Mass bakhuid. Pynkyntang ïa u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong U Khrist. Hadien kata, ngi ba ngi shait leh barabor, ngi bteng ki jingduwai, nga duwai, kyrmen ka para ter ter phi jubab, nga ta long doh bteng biang jingduwai jong u na kane ka Missal. Na kane ka Missal. Haduh da ong da U Khrist U Trai jong ngi, ki paidbah ki jubab, nangta ngi leh da ka symbud, U Trai u don ryngkat, phi jubab kito kiwei kiwei, haduh da poi sha kato jingrwai ki angel bakhuid bakhuid U Trai, nangta pat de, ngi ïoh ïa kato ka jingduwai kñia ïa U Khrist, kaba u Lyngdoh u pynkyntang ïa ka met bad ka snam U Khrist, ïa kane ka kpu. Te jingduwai kñia u Lyngdoh, U Jisu ong to shim bad to bam. Kito ki ktien phi ïohsngew barabor, shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. Kito ki ktien, ka pynlong ïa une u kpu, ba ka la ka met U Jisu, kane kaba to shim bad to dih, kane khuri, phi ïohsngew man ka por ngam donkam batai, kane ka waiñ bad ka um, ka la ka met bad ka snam U Khrist, bad ter ter. Kine ki jingleh niam jong ngi, kaba nga kwah batai tang ki tiar jingleh niam jong ngi, ba kumno kine ki tiar khuri, kane ka khot ciborium, ba buh ïa ki hostia rit, kane ka pliang communion, paten, ïa u, nangta pat de. To ngin phai sha kawei ka bynta, kaba ngi ïa kine ki Mass bakhuid. Ym man la ka sngi ki don kine kiba lieh. Ki don la ki jong ki aïom. Kane ka jaiñ kaba lieh, kane ka chasuble, chasuble hi kane ka khot chasuble, u don u phong nalor jong ka. Kane ka chasuble, pyndonkam kaba lieh, ha ka ciborium, ka por Christmas, por Paskha, ka ciborium ki, ka ciborium ka Maria, ciborium kine kiwei pat ki ciborium bakhraw, kaba lang kaba donkam da kiba lieh. Nangta pat nga kwah pyni phi, hangne ki don ruh kiwei pat ki rong kiba lang shait teng teng phi i, kaba lang kaba donkam. Kumba phong ma nga, nga phong khnang ban tip, kane u stole, don u stole nga la khot ïa phi, kane chasuble ba saw. Balei kine kiba saw? Balei buh da kaba saw? Phong da kaba saw, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka sngi Pentekost, ka jinghiar Mynsiem Bakhuid, kaba lang kaba donkam da kine. Ha ka sngi Pentekost phi i barabor. Lane ha ka sngi burom ka jingïap martyr jong no jong no ki riewkhuid, kaba lang kaba donkam ïa kane ka chasuble kaba saw. Kaba saw, une u stole. Ryngkat kiwei kiwei, nangta pat de, phi tip kane ka jingsaw ka thew ïa ka ding, ka thew ïa ka snam. Pyndonkam ïa kane, ki martyr ki shah pynïap, ka mih ka snam. Ka ding ka thew, hiar sha ki apostol ka thylliej ding ngi ong, hiar Mynsiem Bakhuid. Te kane kawei. Te don mano mano saw, tylli saw, jait kiei, kine ki riam jong ka balang, haba pyndonkam ïa ka jingleh niam jong ka, ka Mass Bakhuid. Nangta don sa kawei ka rong, violet. Kane ka rong pyndonkam, kumba nga phong khnang kumne ba phin ïohi, dei ba nga pyndonkam ba ha ka sngi ba dei kane ka violet. Ki tiar kumjuh hi u stole, kane ka jaiñ kumba nga phong kajuh hi, te kane ka long violet. Balei ma violet, ba long jingum, ka rong jingum balei? Kynmaw ïa ngi ïa ka por Lent, ka por jingsngewsih, ka por shah shitom, ka por Advent, por pynkhreh ïa ka jingwan Jisu, kaba lang pyndonkam da kine ki jaiñ, violet, kane ka rong ba long jingum. Bad hadien kane ka jingum, kaba lang ka pyndonkam sa kawei pat kaba jyrngam. Phi kine kiba nga la batai mynshuwa, kane kaba lieh tang ha ka sngi khraw mo. Sngi burom. Kane tang kitu ki por Advent, por Lent. Pyndonkam ruh ka por ba ïap briew. Kane ka dak jingsngewsih ruh. Por Lent phi pynkhreh, por Lent ka dak jingsngewsih, mynta ki lait ki let. Por Advent ki pynkhreh ïa ka Mass, ngi dang pynkhreh mynta ba ïa sngewsih, haba poi Christmas jingkmen. Te ka balang ka pyndonkam ïa kine. Tang ha kitu ki por. Kaba por kaba saw, kaba saw, kane kaba jyrngam. Kane pat Hadien kito ki sngi burom, hadien kito ki sngi burom, ki jingïap martir, hadien kito ki sngi khraw, ka balang ka pyndonkam da kine kiba jyrngam. Ba jyrngam. Ordinary ki ong. Sngi U Trai lait ïa ki ong. Ki sngi Trai sngi por lait ïa ïa. Kumno ba lait na kito ki dei shuh ki sngi burom, pyndonkam da kine. Da kine. Kren phi, kren kaba mut ka jingjyrngam mo. Ka dei ruh ka hikai ïa ngi ruh kaei, ïa ka jinglong kyrmen. Kine ki ai jingkyrmen ïa ngi. Ki jingleh niam jong ngi, ki jingleh bha jong ngi, ki jingim bha jong ngi, ki kyrmen ha kawei ka sngi poi sha U Blei, ryngkat bad U Blei. Te mynta la saw tylli ki rong ba ka balang pyndonkam ki lyngdoh ki phong. Kaba lieh, kaba saw, kaba jyrngam, kaba violet. Te mynshuwa, mynshuwa ki pyndonkam da kaba ïong, black. Completely black, kaba ïong ma, mynta ngi pyndonkam shuh. Kato ki ong haba ïap briew, tep briew, ïap lyngdoh, ne ïap kino kino, ai mass ki, lyngdoh u phong da kaba ïong. Te ka la ïong, kaba ïong, te ka balang mynta ka ong ai noh da kane namar da ka violet, namar ka syriem bha ïa kato ka jingdonkam ka balang, ha ka jinghikai jong ka balang ïa kiwei pat. Kiwei pat ha ka jingim jong ka balang. Te nga la batai ïa phi mynta, kaei ba don hapoh kane ka duwan ba long kyntang, ïa ka jaka pule, ka paten, ïa kane ka jaka shong lyngdoh, mynta don ka jaka ban shong khynnah, to kane ka ngi la weng ïa ka, don ka jaka ban aïu. Te ka Mass Bakhuid hi, ka Mass Bakhuid hi ka jingleh niam lyngdoh. Lyngdoh u dei ban leh niam katba la dei ban don ki briew. Dei ban don ki paidbah, congregation. Nga dang tyrwa Mass marwei, long marwei, shisha ka balang ka tyrwa. Lada ngam don paralok, lada ngam don paidbah, ngan khot uwei u khynnah shakri. Khynnah shakri duwan. Lane ka sngi U Trai phi i khynnah ki shakri duwan. I khynnah ki shakri duwan kumno? I khynnah shakri duwan. Ki don ka riam jong ki. Te kane kaba saw. Ka riam jong khynnah duwan. Kane kaba saw. Ki khynnah jong ki bun ba pynshakri Mass. Barabor, haba don ka Mass, ka Mass u lyngdoh, don barabor, kine ki jaiñ bad khynnah ki phong. Te halor kane ka jaiñ, khynnah ki don mynta, te ki khynnah ki phong, kawei ka jaiñ halor jong ka. Hangne ka don kiba ki phong, ki phong kane. Kane khot kynja surplice. Ka jaiñ ba shiteng, kam dei pura kumba nga phong mynne, kane ka surplice ki phong, ba khynnah ki wan sha duwan, da ka jingriewblei, da ka jingitynnad, da shim bynta ha ka nguh ka dem. Ka nguh ka dem jong ki. Te mynta, nga la ong ïa phi, nga la ong ïa phi mynta, nga ong nga don, ki don kumba saw tylli kine ki jaiñ chasuble, chasuble kine, ba ka balang pyndonkam. Te ngi pyndonkam ruh mynta ha ki jingpule ïa ka ktien U Blei. Ngi ha bun ki jaka ki pyndonkam, don ki jaka ba ki khlem pyndonkam. Ngi sngewtynnat hangne hapoh parish jong ngi, shuwa ba ki paidbah pule, ngi ai ki ban phong da ki jaiñ. Te dei ban long hi ka jingleh niam dei ban pher te. Ba ngi leit sha ki jingkhawai shongkurim, leit sha ki jingkhawai ngi riam pher, ïa riam itynnad, don ka riam ba kham kyrpang, ka sngi kha ngi riam kham kyrpang, ka sngi ïathoh kham kyrpang. Te ba pule ka ktien U Blei ruh mynne nga la ka, mynne ngi kren kumne, kren. Lada ka sngi burom ba ïap ki martir, ka sngi Pentekost, ki nongpule ki phong da kane ka jaiñ saw. Te lada ka dei ha ki por Lent, por Advent, ki phong da kane ka jaiñ violet, ba pule. Te kam ba pule, ba ka mut kito ki nongpule ki long ki briew ba kyrpang. Kiba la jied kyrpang, kim leit ban bnai kam kai, kim leit ban bnai drama, ki leit ban bnai ktien jong U Blei. Na katei ka jaka nga ong ïa phi ka ambo, ka stand, jaka pynïeng ïa ka ban ïeng ki nongpule, ban pule ka ktien U Blei. Te lada dei ka sngi, ha ka sngi ba ka long ka sngi burom, mynne ba ong sngi burom ka Maria kaba lieh. Kane kaba lieh. Kane kaba lieh, ki phong da kane kaba lieh. Bad ki pule ïa ka ktien U Blei, kumba nga la batai ïa phi ka jingriam jong ka lyngdoh. Bad sa kawei pat, haba ka dei kaba jyrngam, ba baroh shi snem, bun baroh shi snem. Baroh shi snem, ki phong da kane ka jyrngam, lyngdoh phi i da kaba jyrngam, kine ki nongpule da kaba jyrngam. Kata kaba donkam ha ka jingim, ha ka jingleh niam jong ka balang. Te, nga kwah ban ong sa kawei, ha kaba ïadei bad kane, phi ha duwan phi i kane ka stand, kane ka stand. Kane ka jaka pynbuh kot, ba pynbuh lyngdoh, mynne ka missal nga ong ïa phi. Lyngdoh u buh kot lynti bneng, kot jingrwai hangne, u ïa shim bynta bad phi da kane ka stand. Phi peit ba phi leh sha jingleh niam don ba shna, ngi hangne ngi shna da ka dieng permanent, ba skhem ba, Na kano snem kam pat pait. Tang ba ki thied da kito ba long kynja plastik, ki tang kano ki la kdiah. Te katba lah hi ngin shna da ba long permanent. Bad itynnad ban ïa ïoh, te phi ïa ba wan shi mynne, phi ïoh kine ki jinghikai, ba kumno kine jinghikai ka balang ka hikai ïa ngi. Te mano mano halor ka mass, ki tiar jong ka mass. Phi don ei ban kylli, ko para bangeit paralok? Lada phim don ei ban kylli, te ngan phai sha kawei pat ka bynta. Kine ka duwan phi la sngewthuh, kine ki mombati, kito ka corporal, kine ki siborium buh ïa ki host. Phi don ei ban ong, ban kylli? Te, ata sak, da la ngi la dep ïa kato, to ngan pat bteng jinghikai jong nga. Haba la dep pynlong mass u lyngdoh, ki don ki sakramen ki host. Ba la pynkyntang, ïa kine ngim lah shuh ban ïa buh shata sha kyndong sha almari. Sha almari ban shu buh ïa ki khlem la ñiew kor, khlem burom. Shem ba la tam ki long sakramen, ka balang ka buh. Ïa kane ka sakramen nga ai nuksa, sulu ïa phi, tharai kane, tharai la dep pynkyntang, la dep ai mass, ba tang nga la buh ïa ka. Ha, kane ka ïing. Ha, kane ka ïing sduk. Sa kata don shabi. Shabi, ïa da shna bha ïa ka. Khnang ba ki nongtuh, ki kata, ba shabi u da ïoh. Da long kyrpang. Kane da ka na, ba skhem na. Kane, buh ïa kane ka sakramen, na sang kham. Hangne shabi ïa ka. Ka dei ka tabernacle. Jaka ba ngi buh ïa ki sakramen, ki hostia, ba la pynkyntang u lyngdoh. Ba dei hangne ba pher ki ïing mane jong ngi. Ha jaka ba don ki lyngdoh, don ka sakramen kumne. Teng teng phi i ki briew ki paid riewngeit jong ki wan leit kynduh u phadar, ki rung nyngkong ha ïing mane. Balei, hangne don u Jisu. Ngan ïai don bad phi haduh ban da wai noh ka pyrthei, u Jisu ong. To don bad ngi ha ka sakramen Eukharist, ki para bangeit ki wan. Te ka shu Blei ruh ki wan shi mane, shuwa ban ki paidbah kin rung, ki la rung lypa ban duwai, hangne don u Jisu hapoh tabernacle. Bad une u Jisu, lada don ba pang ha ki ïing ki sem jong phi, ki ong phadar sngewbha wan duwai. Ko lyngdoh wan duwai ïa i mei i pa ba pang ïa i hynmen jong nga, lyngdoh u shim ïa ka sakramen nangtai, u rah u ai sakramen ïa kito ki nongpang. Te ban tip ba kaei ka jingpher hapdeng ki ïing mane parish ba don hangne bad ki nongkyndong. Ki nongkyndong kim don ïa ka tabernacle, kim don Jisu namar phadar wan, lyngdoh wan shisien lano. Hangne man la ka step ngi dang shu dep pynlong mass mynta don Jisu. Te ban tip, te phi rung ha ïing mane don Jisu ne ym don Jisu. Ha Jisu sha ngi pynlong ïa ka mynta namar ai jinghikai niam jong phi. Hangne don ka light. Te ka sarak ka light ngi i. Da ngi shi kumba leh kite, te ki briew ba peit sha kane ka synduk tabernacle, ki ong don Jisu, ki nguh khlieh, lane ki dem khohsiew, ki duwai, Jisu, bad Jisu kyrkhu kyrdoh ïa ki. Jisu kyrkhu kyrdoh ïa ki. Nangta pat nangne, ki sngewthuh da ka jingshai jong Jisu. Ym don ei ei, te lah ban long ba ka lip, lah ban long ba ka sarak kam don, te hynrei Jisu don hapoh ka tabernacle. Te ki lyngdoh, ki ïing mane ba don lyngdoh, ki dei ban lada kane ka light kam long, tang da ka sarak. Da ka sarak kine ki sarak ba ngi, ym phin sarak mo. Sa beit tang, te ki briew ba rung nangta, o ki ong hangne don Jisu hapoh tabernacle. Kata jinghikai jong don Jisu. Te hapoh kane ka duwan, phi i kito ba nga ong ïa phi jaka ba kyntang ki don kine kiei kiei baroh. Phi don ei ba kylli, te mynta nga phai sha kawei pat. Sorry. Kwah ban phai sha kawei pat ka bynta. Sha kawei pat ka bynta ka jingleh niam ka balang, ki tiar ba ka balang kaba donkam. Kaba ka balang kaba donkam ha ka jingleh niam jong ka. Ka don kane ka incenser. Incenser kane. Incenser kaba ai bdhup ha ka por mass. Khynnah shakri, nga batai hangne hangtai ban kaba na ïoh. Ki khynnah shakri ki shim kane bad ka dhup, ka dhup hangne. Don ka ding ka ranga Abraham, te ka, te lyngdoh u ai jingkyrkhu ïa ka dei ka duwan ka dupat sawdong, nangta u ai jingkyrkhu khynnah shakri ïa phi ki paidbah ban kyrkhu ïa ngi. Kaei kane? Ka jingiwbih, ka dak jingburom. Ai jingiwbih, jingñiewkor, phi long u riewkhraw, ka riewkhraw. Phi ki paidbah, phi ki paid riewngeit, phi wan mass ka shu Trai ba don kane ka mass, da kane ka mass jingiwbih, khnang ai khublei. Kumno ngi burom ïa phi, ngi ñiewkor ïa phi, kane ka jingai iwbih, ba phi long ki briew kiba iwbih ha khmat U Blei, Ha ka rukom ba kan jia mynsiem. Bad un don barabor u ai jingïohi ïa kane ka duwan ka dupat. Te kane ka incenser, kane pat, kane ka jaka ba ngin shna kyrpang ban buh ïa kato ka dhup. Kato ka jingïohi mo. Jingïohi ka don hangne. Nga plie ïa ka phi i. Ngi la powder ïa ka. Ngi buh hangne ka tdem. Ka mih ka tdem ngi ai jingïohi. Te to ngi mynta ngin phai sha kawei pat ka bynta, shuwa ba ngin pynkut. Kaei kata ka bynta, la bun kine ki tiar. Ka jingkyrkhu. Ha ka sngi Trai, 2 baje ngi shait pynlong jingkyrkhu. Ha ka sngi Jaiñ ngi shait pynlong jingkyrkhu. Mynnin nga la wan da Byndihati, 2 baje don jingkyrkhu. Ha ka jingïaid pyrkim ki para bangeit na kylleng kylleng ki wan, lane ki sngi procession jong ngi. Ki sngi procession jong ngi, te ngi don jingkyrkhu. Te kumno ngi pynlong jingkyrkhu? Da kawei ka tiar hangne ka don ka monstrance. Monstrance hangne. Jaka buh u Jisu. Jisu ba la pynkyntang. Te hangno ngi ïoh uto u Jisu, u lyngdoh, don kane ka duwan ba la sing lypa corporal, halor ka corporal, mynne nga la ong. Ngi buh ïa ka corporal, corpus ka mut ka met, ngi buh ïa ka met ba kynja mynsiem Jisu, puba kawai halor kane. Hangne u lyngdoh u leit shim nangtei na tabernacle, ïa u Jisu ba don. Ba ngi la pynkyntang hangne ha ka sakramen Eukharist. Kane. Te ngi buh ïa ka hangne, te kata ngi pynlong jingmane sakramen, ïa rwai, ïa duwai, 1 kynta ne 2 kynta, shong hangne, bad ine don i tiar ba la pynkhreh ka balang, ba la shna ka balang, bad barabor kine ki tiar, nga mut ban ong ïa phi, ba ki dei barabor ki tiar ba la kyrkhu ka balang. Kine baroh ba la kyrkhu ka balang. Ba la kyrkhu ka balang ha ka jingim jingleh niam jong ka. Te kane ka jingkyrkhu, te ba jingkyrkhu. Te ban don kata ka jingkyrkhu ban burom ïa ka, ka don biang mynne ka jingrah ding ki khynnah. Kane biang jingrah ding ki khynnah, ai dhup ïa ka, lyngdoh u ai jingïaseng jaka ïa kane ka sakramen ba don ha kane ka monstrance. Monstrance. To ne jaka ba buh ïa Jisu. Ki khot luna, luna, luna. Mo? Te ngi pynrung hato la buh ba la rukom ba aïu. Nangta pat de sa ïoh jingkyrkhu. Dep jingkyrkhu, kumba ju long phi tip. Te kine dei ki tiar monstrance, don Jisu ba la pynkyntang, nangta kane corporal halor ka duwan, bad u lyngdoh ai jingkyrkhu. Naba sdang jingkyrkhu, haba kut, to haba phi kynmaw, ïa rwai, to ngin dem ngin mane, u lyngdoh ai jingïohi ïa u Jisu ba don ha kane ka sakramen, kut tam ka duwan. Don ba kylli ïa nga, ngan phai biang khyndiat shadien. Balei Phadar ka don kane? Kane ka bul bad ka um. Balei? Ha ka por Mass. Nangta balei Phadar don kane ka jaiñlieh? Khynnah duwan ki phi peit ba sha ki Mass khynnah, ki wan na por Mass kumto, lyngdoh u thet. Kane ka um lyngdoh u thet. Kaei kato ka jingthet kti, ka don ka shi kana shalyndet. Kumba ong ma nga mynne, ka um ka sait khuid. Ngan ktah u Jisu ba long khuid, ba long kyntang, nga pynkyntang, kti jong nga ka dei ba long ba khuid. Te lyngdoh u ong, sait khuid ïa nga ko Trai, ka sait khuid ki pop jong nga. Nangta u khynnah u ai, lyngdoh u ñiad. Kane ka bul ba don ka um, bad kine ki tiar, ki tiar kyntang jong ka. To, te la poi sha ba kut, te ka jingkyrkhu ka la kut kumto, te nga kumba ju long ïa rwai pynkut. Te nga kwah ban halor phi don ei ban ong, sngewbha. Phi lah ban ong na to na la phi kylli, kren jam. To, ïa ka ong kylli sngewbha. Kumno? Ngam sngewthuh bha. Good, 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 good. Kata kawei, very good. Don ka baje. Hangno don baje hangno. Baje shibun. Nga la klet la bun eh. Kane. Balei ki tied baje te? Ka jingkylli ba sngewtynnat. Ki tied baje ba pynsngew paidbah ba wan mano re mano ba kham khraw. Ba wan ruh khraw sha ngi, u leh kumno, ngi thap kti. Ngi thap kti ïa u. Te kane ka dei ka jingpynkynmaw la wan U Blei Jisu halor ka duwan, ngi tied baje. Por ba rah u jip nga khlem batai pura ïa ka Mass, namar nga ai tang ki tiar. Por ba rah u lyngdoh ïa u kpu sha jrong. Haba u ong kane ka dei ka met jong nga, ki khynnah ki tied baje. Ha ka por ba ki rah kane khuri mynne nga ong, rah ïa kane por ba kata jong ka Mass, ki khynnah ki tied ïa ka baje. Ba pynkynmaw, la wan mano re mano, ba kyrpang, ba don Jisu halor kato ka duwan. Nga kyrmen nga la jubab ïa ka jingkylli jong phi. Khublei shibun, sngewtynnat jingkylli. Nang, to, yes, yes, khublei. Nga sa poi sha kata. Te ngi long jingkyrkhu kaba ju long, da ba sdang ka jingkyrkhu, te shuwa ba pynkut ka jingkyrkhu, te nga dei, khublei ka jingkylli jong phi ka la ïarap ïa nga ban batai ruh. Haba pynlong jingkyrkhu, haba pynlong jingkyrkhu, nga ong ïa phi, u lyngdoh u phong hangtei na duwan, kane ka jaiñ, kam dei shuh ka art ba jrong, kane ka dei ka jaiñ ba khot ka surplice. Surplice. SURPLICE, ka surplice. Ka jaiñ ba shiteng u phong kane, lada phong kato, u shim ïa u stole, u stole nalor jong ka, u phong kumne, kumto. Hadien kata u lyngdoh u phong sha kawei ka jaiñ, kane ka cope, COPE, ka cope, kane ka cope, kaba jrong ha, ba jrong phong ïa ka na shadien. Na u la pynlong. Kane ka cope, phong lyngdoh, te lada la phong ïa kane na sakristi, te u wan lyngdoh, ban ai jingkyrkhu kumto. Ai jingkyrkhu kumne, lada la beh biang, poi na duwan ngu khlieh, la shim Jisu, shim Jisu. Khublei shibun phi la kylli nga la bun jait nga la klet, nga ta pat de, u leh niam da kane. Ka surplice, ne u stole, kane ka cope, te la dep ki jingduwai kane kata, khatduh khatwai, u lyngdoh halor kane, pyn-ai jingkyrkhu ïa ki paidbah, don kawei ba khot ka humeral wail. HUMERAL. Humeral wail, nalor kane, shuwa ban ai jingkyrkhu lyngdoh, ïa ki paid ha ka sngi long jingkyrkhu, nga shu leh kumne, nalor kane, kane ka cope, ne kata u lyngdoh u phong kumto. Nangta u ai jingkyrkhu ïa ki briew da kane. Ai jingkyrkhu da kane ka monstran, ba don Jisu, ha ka jingmane sakramen. Ka biang? Kato ngin pyn-ong lyngkot biang. Nga ong ïa sdang ka jingleh niam jong ngi, nga ong hata ïa mane don ar tylli kynja. Pela mo, hangta ïa la sna da ka um kyrkhu. Ïa rung shi mane da ka um kyrkhu, kynmaw ïa sait khuid ki lait ki lait jong ngi, ngi kyrkhu lade. Te nga ong ruh, ha ka, sorry. Ha ka Mass, jaka ban ong ko Trai to isynei, rwai rwai, synreit ïa, u lyngdoh leh synreit ïa phi, pynsait khuid ki lait ki lait. Nangta pat te, hana por ha duwan dupan, ong hangne, kane ka jaka ba pyllun, ka dei ka sanctuary, jaka ba kyntang, hangne ka don ka duwan ka dupan, ïa ka duwan ka dupan, nga la ong ïa phi mynne shna da ki maw kane ta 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 ta, halor ka duwan ngi dap da ka jaiñlieh, don ka diengphna, don ki mombati. Pat, ngim shah shuh ba pynpibuk syntiew halor ka duwan. Halor ka duwan ym donkam syntiew shuh tang ki tiar kñia bad kpu bad ka waiñ kito. Nangta ym don shuh. Hangne ha khmat phi i ki syntiew ba itynnad ba la buh. Tang ba hangne ha khmat wat buh jingthoh ei ei. Mynta ka sngi sngi burom jingsamla ym donkam. Lada phi thoh kumto, kane ka duwan kam dei shu duwan kñia, ka dei ka notice board. Ai khublei shikha jong ngi thei phi ong. Phi thoh hangne. Kane kam dei shu ka duwan, ka dei ka notice board. Te ki briew kin pynleit jingmut sha ka duwan, ki pynleit jingmut sha ito jingthoh jong phi. Te ym shah, ka balang kam shah ban buh jingthoh, tang ito jingai ei, kito ki syntiew ba pynitynnad, ba pynkhraw jingdon Jisu. Nangta pat nga shu pynsleh sha phi, halor ne, nalor ne ka duwan ka dupan, nangne na dep lyngdoh, u leit sdang ka Mass nangta. Ka don ka stand ka shuki jong lyngdoh, kata ba u leh niam, nga ong wat na pynkynriah ka dei ban long permanent. Nangta ka ktien U Blei ka don kine ar tylli ki ambo, ambo kane ka stand wei, ar, kane na bynta ban pule, ban ïathuh khana, bad kata na bynta ka jingbna. Pat ki tiar Mass phi la i hangne halor ka duwan, nga la buh khuri, paten, ka purificator, la buh kane ka corporal, ka duwan, bad kumta ter ter. Nga kyrmen, phi la ïoh jinghikai, bad ka jingkyrkhu ba ngi ai, don ba kylli na pdeng jong phi, very nice, bha bha, sngewtynnat. Te nga mala kine ki tiar, ba ngi pyndonkam ha ka jingleh niam jong ngi, ki tiar khuid tiar kyntang ba leh niam ka Balang Khristan Katholik ha ka por Mass bad ha ka por jingkyrkhu. Don ba kylli nangta ïa kato sa Mass. Hai. Ka khuri waiñ, nga la ong mynne ka chalice. Ngi don phareng chalice, CHALICE. Ngi shu ong beit khuri waiñ ktien ba ngi duna ktien palat Khasi jong ngi. Ong beit kawei ka lum, ka mok um, ka u khiew syntiew, mynta don ki kyrteng la ki jong ki jong kyrteng. Te kine ki tiar mar jong ngi baroh ki don la ki jong kyrteng. Kane ba buh host, ong phi ciborium, la ong mynne, shabash, very good. Ki jingkylli jong phi ki nang pynsngewthuh ïa phi, nga kyrmen phi la sngewthuh. La shai ba ba. Ta kane khuri waiñ, chalice, CHALICE. Kane buh ki host bun, ki sam ïa phi, ka ciborium. Don ba kwah kylli? Okay, to kylli ba. Hai. Nga kwah ban tip u sakramen u khot u hostia. Nga kwah ban kylli ki shna da ei ruh. Khublei shibun. Very good. Sngewtynnat. Ta ka jingkylli ïa kaba phim poi pyrkhat. Shna ïa une u hostia, nga da pyni ïa phi kumba ong ba ba. Une uba heh na ka bynta ba pynlong ki lyngdoh mo. Kata une u barit ïa uba ngin sam. Une um pat ka khlem pynlong Mass ma nga mynta ka sngi. Nga shu batai ïa phi, ba lada nga riam kumne, nga khlem pynlong Mass. Une u hostia. Shna ïa une u maida. Dei u ata maida. Tangba kata ïa une ruh shong ha ka haduh mynta kumne na moida, na moida, na maida, moida. Ki don ki nongshna, ngi hangne ngi shim nangta na Umran ki sister, ki sister ba shu im tang ban duwai, ki shna bad ngi, ki ai ngi. Ki hajar tylli ki shna. Shi sngi, shi sngi. Ngi hangne, shi 4 kilo shi bnai ngi bam hangne. Kine barit. 4 kilo. Ama kata ïoh. Ki Mass man la ka sngi, man ba wan Mass ki briew ki briew. Shna na moida, ki don ki nongshna ba kyrpang, kiba la jied kyrpang. Bad ïa kine ki tiar ki tar ba ki shna ruh, ki don ki tiar ba kyrpang hi ruh. Da kyrkhu, da kyrkhu, da kyrdoh ïa ki. Te ki long khuid, ki long tiar khuid, tiar kyntang. Very good. Sngewtynnat phi ïa kylli. Kumba phi ïa shim bynta bha ka jinghikai niam jong nga. Kyrmen ka ai jingmyntoi ïa phi. Tang don shuh, lym don ngi pynkut. Te namar kata ko paralok baieit, ko para bangeit, ïoh kane jinghikai namar kata. Kaba ei kaba nga kwah ban long kane. Ba phin wan ïa shim bynta ka Mass bakhuid, kaba kham sngewthuh. Phin sngewthuh, ba phin sngewblei ruh, blei shu leit. Te ki briew shu leit shu peit. Phai shane, phai shatai, ym tip. Mynta phi leit sha ka Mass bakhuid, ba phi leit shu mut. Oh, kito ka dei kumto. Balei uto u host, u pher na ruti na ïew. Ba la pynkyntang lyngdoh. Te na ïew phi buh ka shaba long long hi. Hynrei kine hap buh kawei jaka ba kyrpang ka tabernacle. Beit, tabernacle. Kane ka ïingmane jong ngi ruh, kam dei ka ïingmane kum ka hall. Hangta ki don kyrkhu, hangne peit kine ki dur khuid ba ngi don hangne. Ngim donkam, ngim donkam batai kito namar nga ong. Tang ki tiar khuid te kyntang, ba pyndonkam ha ka jingleh niam ka balang. To. Tang don shuh, very good, sngewtynnat. Don, buka kylli, kylli to ong, kylli, kylli jam namar ka sa. Kata te ka snem A, snem B, snem C ha ka balang. Kato ka long shabar ka nga kwah batai tang ïa kine ki tiar. Te kata ngan batai ïa phi. Phi ka balang, ka Baibl baroh kawei, ka balang ka buh da ki por da ki aïom. Peit. Advent, Christmas, ïong ar tylli ym dei. Ha sha ki dei tang kawei. Ka Advent pynkhreh ïa ka Christmas ka dei kawei ka aïom. Tangba ka balang ba pynsngewthuh ïa ngi, ka ong kawei. Okay. Nangta kiwei pat kiei. Kiwei pat ki siburom. Lada la ïoh kito ki Advent, por Lent, por Advent, por Christmas. Mo? Lada por Lent, por Advent kawei ka aïom. Te shi ong, ngi ong, ka jingkren jong ngi te ka dei ka Advent ka Christmas, ha shisha ka dei ban long kawei. Te ka balang ka phiah kumne. Nangta ka Lent por, ka Lent bad ki ka Paska kawei. Nangta pat kaba bud ki, kiba bud pat de kito kiba tam nangto, ba lait nangto. Ki Paska, ki Christmas, ki dei ki siburom. Ba lait na kito ki don haduh 34 sngi U Trai. Te ka balang ka bud ha shisha tang lai, tang lai aïom. Sngewthuh. Ka Lent, Paska kawei, Christmas Advent kawei. Hooid ngi kren te Advent Lent, Advent Christmas mynne. Te ba ka Balang ka phiah ïa ka ktien U Blei ha kane ka rukom. Bad kiwei pat ki ka Balai kito ki sngi lait ïa. Ki sngi U Trai lait ïa lai. Te ïa kito ïa u snem ba mynta phi divide da u lai, u snem aïu phi ïoh mynta. Divide ïa u snem 2022 da u lai. Divide da u lai. Leh mynta, leh mynta. Snem 2022 divide da kito ki lai tylli nga ong ïa phi ym ki saw. Ha? Tam ei ne ym tam. Lai ar, 22, divide da u lai, tam ne ym tam. 20, 22, divide da u lai, tam ne ym tam. Leh mynta, mynta, come on, come on, leh mynta. Snem 22, snem 2020, 22 mo? 22. Ngi poi snem 2022. Divide da u lai. Tam ne em, ïathuh ïa nga. Ha? Khlem tam ei. Phi la lah ban divide bha. Te haba ym tam ei phi ïoh snem KC. Phi divide da u lai ïa uno uno u snem, lada tam ar, B. Lada tam da uwei, snem A. Sngewthuh ne em? Ngan ong biang shisien. Peit ka Balang ka pheh ïa ka ktien U Blei ba mano mano ngi ïoh pule ka ha kine ki snem mo. Baroh kaba Baibl nang don hi hangne hangtai. Te ka Balang ka buh ïa ka ha ki lai bynta. Te phi kheiñ kaba kheiñ te, Advent, Christmas la ar. Lent, Paska saw ym dei. Nangta phi kheiñ pura, nangta ki lait ïa san. Nangta ki sngi burom hynriew. Te ka Balang ong em. Ïa kito aïom Paska, por Lent. Pynlong na kawei, nangta ka rukom kren, ka rukom divide ka Balang, hynrei ki rukom kren jong ngi te ong beit Lent, Paska mo, Advent, Christmas. Te ka Balang ka shim kito ki uno uno u snem, da kito ki lai aïom. Paska, Christmas, to, nangta kine ki lait ïa lai, ka khlem kheiñ kito ki sngi burom, ki sngi burom kim da bun than. Ki sngi burom ki leit lang bad kito ka, bad kito ki lait ïa, te divide. Uno uno u snem da u lai, ba tam A, snem C, ba tam ar, snem B, snem ba tam iwei, snem A. Ka shai? Ko para bangeit, paralok, ka shai ne em? Te, phi sa sngewthuh bakla ïa nga, balei phi na phi ong kumta. Advent, Christmas la ar em? Hooid, ar, tang ba ka Balang ka klop ïa ki tang kawei. Tang kawei, sngewthuh, ban ïoh uto u lai. Na Paska bad Christmas, ka phi ong ar tylli, ar aïom. Ka ong ka Balang aïom Lent, aïom Christmas, aïom Paska ka dei. Tang ba ha ka ktien jingphiah ktien U Blei ka buh lai. Te phi ïoh lai tylli kito ki jingphiah ïa ktien U Blei, phi divide ïa uno uno u snem, ba tam, bym tam ei, snem K, snem C, ba tam ar, snem B, ba tam iwei. Te ngin poi noh sha ka jingpynkut, nga khot ïa phi ngin duwai Blei, ba kane ka jinghikai niam jong ngi mynta ka step ka long jingmyntoi ïa phi, bad nga khot nga wer ïa phi, nangne shakhmat man ba phi shim bynta, shim bynta da ka jingsngewthuh, phi la ïohi nga la batai ïa phi, ngam ong la pura la biang, hynrei nga tharai phi la ïoh jingmut, bad ka jingmane Blei jong ngi kan long kaba kham bha, kham miat, kham jylliew. Te ngin duwai ba U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Shihajar nguh ïa me Blei Trai Kynrad, namar kane ka step ba ngi ïoh lah ban ai ka jinghikai niam shaphang ki tiar khuid tiar kyntang ba ngi pyndonkam ha ka jingleh niam jong ngi ha ki por Mass bad jingkyrkhu. Te Blei Trai Kynrad, kyrpad ïa me, kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, ai ka jinghikai niam jong ngi kin pynrah jingkyrkhu ïa ngi, ngin nang tip shuh shuh ïa kine ki tiar khuid ba nang la shim bynta shuh shuh ha ka jingleh niam jong ngi da ka rukom ba kham bha. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba nyngkong, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ma kyntu shano phi don. Katno minit?